ïa kane ka kam. Khlem da kren ba ngin hap ban ïeh ïa kane ka pyrthei ïa ka. Kata ka dei ba ngi pyntlun ïa ka kam. Ngi pyntlun khlem da kren ba ngin hap ban ïeh ïa kane ka pyrthei. Te ngi kwah ba shuwa ba ngin leit noh na kane ka pyrthei, ngin buh ïa ka lawei kaba shngaiñ hangta ki bun ki thli ki jong nga ki jong phi. Ka jingim kaba shngaiñ, kaba pahuh kaba phai, kaba lait da ka jingsniew. Haba ngi ïa ri, haba ngi ïa kynmaw ïa 50 snem mynshuwa shuwa ba ngin ïoh ïa ka jingim. Ka jaitbynriew kaba ngi sa sngewtynnat ngi ïa shongkai ka jingim. Kumno ka jinglong jingman, ka jinglong shisur shinur ka jaitbynriew, ka jingïeit, ka jingïatylli, ka mynsiem ïarap, ka mynsiem isynei, ka jinglong kaba bha jong ka jaitbynriew. Bad ïa kata ban sarong ïa kata ka ri kaba U Blei u la kyrkhu. Hynrei mynta ngi don aïu ba ngin ïathuh khana ïa ki jinglong kiba bha? Mynta ngi ïohi tang ïa ka jinglong kaba kwan, ka pyrkhat shimet, ka ïa bishni, mo, ka peit mat dong, ka pyrkhat tang ïa lade shimet, ym don shuh ka mynsiem sngewsynei. Ka la nang sniew, ka jingpeh spah jong ki briew kaba ym pyrkhat shuh. Wat ïa ka jingsniew ban thom ïa kaei kaba sniew. Namar kata ngi seng ïa kane ka party. Namar ngi sngewthuh ba kam don da kawei pat ka lad, ym don da kawei pat ka lynti. Lait tang da kaba ngi ïoh ban kurup ïa kata ka bor synshar, ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar. Bad haba ngi seng ruh ngi seng ha ka nongrim kaba skhem. Halor ar ki nongrim kiba skhem. Nongrim kaba nyngkong ka long ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Kaba ar, ban pynskhem ïa ka jinglong trai ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ki mar pok khyndew, bad ïa kiei kiei baroh kaba don ha kane ka ri, ka dei ka hok long trai ka jong nga ka jong phi. Bad ban pynskhem ïa kata donkam da ka aiñ. Ym lah ban ïaid da ka jingsngew. O, nga sngew ba nga long trai, hynrei da poi ha ka aiñ ba ngi rem ha ka aiñ. Ngi donkam da ki aiñ ban ïada ïa ngi. Te kita ki dei ki nongrim kiba skhem kiba ngi la seng ïa kane ka party. Bad haba ngi sdang ïa kane, nga kynmaw haba nga sdang ïa ka jingïalap, nga sdang ïa ka jingïalap ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid, ka clean politics. Nga sdang ha u snem 2010. Hadien ba nga jop ïa ka election MLA ha u snem 2008, 2010 nga sngewthuh, da nga la ïaid lynti, nga la rung ha kata ka saiñ hima sima, ha ka saiñ pyrthei, nga sngewthuh ba lada ngi shu ïaid kumne, ngin ym lah ban poi shano shano kum ka jaitbynriew. Ngin ym lah ban ai ïa ki longdien ki jong ngi ka lawei kaba shngaiñ. Dei namar kata ka daw ngi sdang ïa ka clean politics. Nga la rai kut, kam dei kaba suk, ka don ka jingpyrkhat. Khamtam ma ngi ki Khasi kiba nang ban kynthoh. O, ong ki briew ki sa ong te u Ardent la sngew hok palat imat. La kwah ban ïalap ïa kata ka synshar khadar ba khuid, ka clean politics. Don ne kiba ong, clean politics. Lei lah shano ban pynkhuid ïa ka politics? Ka politics kaba jakhlia, kaba jaboh. Ki briew kiba bha, ki briew kiba don burom, kiba kham, kiba shida jinglong, kiba tip briew tip Blei, kiba kham smat ban ïakit ïa ka kam ka jong U Blei, kim da kwah than ban ïa ïaid ryngkat lane ban da ïakren ruh wat ïa kata ka kyntien politics. Namar ki sngew ba ka dei kaba jakhlia. Sngew kum ban bit tyngeh noh lada ïakren ïa ka politics. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi, nga wan na ka longïing Khristan. Nga wan na ka longïing Khristan. La hikai nga naduh ba dang rit. Nga dei ba ïoh ding sympat tam na ïing. Nga shah bom haduh klas 9, nga shah bom mynta. Ma nga dei ba trai thnang ba. Te hynrei nga sngewthuh ba kata ka politics kam dei kumba nga sngewthuh mynba nga dang khynnah. Ba kaba jaboh, la thngian jubor, la pynsngewthuh bakla jubor ba ka politics ka dei kaba jakhlia. Don kiba ong, lei lah shano phi ha ka ban pynkhuid ïa ka politics. Ha ka politics te u ksuid u angel hap ïaid lang, ki ong. Hap ïakhlieh lang beit. Nga lah ban dei u briew ba don burom. Hynrei lada ha ka kam por election pat, lehse nga lah ban dei uba ïakit ïa ka kam balang. Nga lah ban dei uba bat ïa ka kyrdan ha ka kam balang. Tangba ha ka politics pat leh em, lada don ba pan kiad nga hap ai la ka. Namar ba ka dei ka politics, ki ong. Na kata ka daw ki ong ba ha ka politics u ksuid u angel u ïaid lang. Nga ngam ngeit bad ma ngi ngim ngeit kum ka party. Ngim ngeit ba u ksuid u angel ki lah ban ïaid lang. Ka dei tang ka jingpynsngewthuh bakla jubor ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Nga ong set artylli ki masi ha dur ha kajuh ka sem. Lada kam pra ka sem thom. Ngan ïa thong. Kumno ksuid u ong ïa la ki lah ban ïaid lang. Namar hangne ka politics ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Kam dei ka saiñdur ka jong u briew. U Blei u la buh beit ban don ki nongsynshar. Ha ki snem kiba rim ki hyntai hyntai ngi don ki nongsynshar ki syiem. Mo, ïa ka ri jong ngi la tip kum ka ri ki laiphew syiem bad 12 dolloi. Ha kaba ki syiem ki dolloi ki synshar. Ha kata ka daw ngi don ki dolloi mynta. Dolloi ym dei ban shim. Ka dei hyndai ka long kumba kata ka ri ki laiphew syiem bad 12 dolloi. Ka jaitbynriew ngi kita ki syiem ki dolloi ha ki por kiba mynshuwa. Kim shaniah ha la ka jong ka jingstad. Kim shaniah ha la ka jong ka bor. Ki shaniah ha U Blei. Ki wad ïa ka mon ka jong U Blei. Bad haduh mynta phi i ka hima Khairim, ka hima Mylliem ka dang don ka lehniam ka lehrukom, ka Pomblang. Mo, ka Pomblang Ïewduh, ka Pomblang Smit. Kane ka Pomblang ka dei ka niam ka rukom kaba u syiem kum u lyngdoh niam u ainguh ïa U Blei. U kyrpad, u kyrpon, u ainguh, u aidem, u duwai, u kirat ba U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka hima. Ba U Blei un kyrkhu ïa ki khun ki hajar, ïa ki lyngkha ki risai, ki kti ki kam ki jong ki. Ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba shong suk hapoh ka hima. Na kata ka daw phi ju i ka khubor ba, o, ka lehniam mynta ka snem ka ïaid beit, kaba ki ong ba ka pyni ïa ka dak ka shin kaba bha ïa ka hima. Ki nongsynshar ki jong ngi ki pyndem ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. Te namar kata ka daw ngi sngewthuh ïa ka tynrai. Te mynta ngi tip ha kane ka jylla ka jong ngi, hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi, lad jan kot 74 na ka shispah kiba la pdiang ïa ka jingngeit Khristan ha ki kynhun balang kiba pher bapher. Te kum ki Khristan ngim dei ban klet ba kane ka politics lane kata ka bor synshar ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Lada phi pule na ka kot ba phin lap na ka Baibl, pule ka kitab kaba rim, pule ka kitab kaba thymmai, phin lap hangto ka la thoh shai kaba kumno kata ka synshar ka khadar kaba U Blei u kwah. Lada phi pule na ka kitab Exodus kaba 23 ka lynnong, hangto phin shem. Phi pule ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 19, 20, hangto U Blei u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. U ong kumno? Lyngba u Moses, U Blei u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. Lyngba u Moses, ka ktien kaba shai bha. U ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Haba me shong ha ka khet ban bishar, haba wan ki briew jong ka hima ka jong me ban wan ban ujor ha khmat me, wan uba tlot, wan uba khlaiñ, mem dei ban pynkynriang ïa ka jingbishar. Mem dei ban shah shiliang ïa uba khlaiñ ba men pynpeit pop ïa uba tlot. Lada wan uba duk, uba riewspah, mem dei ban pynkynriang ïa ka jingbishar. U ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. U ong, me wat ñiew shiliang khmat, me wat bamsap. Naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad, bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Tang ïa ka hok bad ïa ka hok ngan shakri. Kata kaba U Blei uba ma nga ma phi ngi shakri, u kwah ïa ka synshar ka khadar ka jong ngi. Kam dei kumba ka long ha kaba ngi i ha ka ri ka jong ngi. Ngi ju ïohsngew ba ïa uba kyrshan ngan ai scheme, u bym kyrshan un ym ïoh. Ïa uba kyrshan ngan khot ha ïing, ïa u bym kyrshan ngan ym pdiang. Kata ka jia. Sa pat ka leh beiñ, ka leh shiliang. Ïa uba kyrshan kren da ïakynduh ha lynti, bym kyrshan phai da ka tdong. Kita ki jia. Lai bnai saw bnai shuwa ka election pat, o, rah kti ka ïa uba don ha lynti. Ha, rah kti ka ïa uba don ha lynti. Nga leh nga shait kren biria. Ong teng teng te ki briew ki ïarep sha lum mo. Da la jan election ne u candidate ïa ne ki briew sha lum. U rah la ka rah kti, um tip ki phai la ka tdong ne phai la ka khmat le. Namar ba dei ka por election. Te namar ba ngi sngewthuh ba kane ka synshar ka khadar ka dei kaba U Blei u kwah kaba beit kaba ryntih. Lada phi pule wat u Paul, u Paul ha ka shithi ka jong u u pynkynmaw ïa ngi. Mo, ha ka shithi sha ki Kolosai ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 16. U ong kumno, naba ha u la thaw ïa kiei kiei baroh. Kiei kiei kiba ngi lah ban i, kiei kiei kiba ngim lah ban i, la ki khet ki hima ki jingsngew.